Lada Lionel Messi unwan banila kai hake English Premier League unlong kumno sngap kumno jubab Muhammad Salah ya kane ke jingkele pedang singapha ya pi ki para jor ki bedusu tanat ban pet ki video hakane ke channel ke jingker pa de pi lada pim pad ban subscribe singapha se ban subscribe ya kane ke channel Muhammad Salah udai urang ila kai ubakan satam jangkari Egypt bat kumjoro jangga klub Liverpool bat ka Liverpool kadon kambha ya Muhammad Salah haman lagi jingila kai ki jangka lakha ya Muhammad Salah hakat santrik jong banajon ha usnam ka khandas pa khandai phawar bat manta uladon lai phawar snam ha une usnam arhajat ar pausau Muhammad Salah ulada bat penjob bon teli ki title naga banta ka Liverpool kum ka Champions League ka Premier League bat kiwe de ki title bat ubaliok bantap hado la spa ar pen rip teli ki gol nakin ruspa ndri phula teli ki jingela kai ha ka ji email kai ka jong u kum joro ha ka ne ka ayom yela kai ka barang shudam kata jo usnam arajar ar phulai ar phusau Muhammad Salah ulayok bantap hado ar phusan teli ki gol naki sa phusau teli ki jingela kai ki jong u ha barok kilik ki ba ulayela kai kumta habana kali jingkali ya Muhammad Salah ya kane ka jingkali ka baong lada Lionel Messi unwan badia kai haga Premier League unlong kumno Muhammad Salah ule jubab ya kane ka jingkali kumne lada Lionel Messi unile ka shisha haga Premier League unlong utop score bat unlong ro uklori le kai bakan saitam jong ke English Premier League kane ka dai ke aka ka tan rai jong ula ong shusho pikran ya unang ila kai ubat betam haga perthai shano ba ulai ule kai football bat ka football na kabanta Lionel Messi kadai katalan lani ka sap kerpang ka ba udon unle kumba ujule lada udon hakano kano kalik une unang yela kai balai pu Arsenal jongkari Egypt ula ashusho ya ka jingero ya uklori la kai bakan sai jongkari Argentina kata Lionel Messi ula ong ba udai urang yela kai ubat betam hakai story jong ka football ngaburo mi u habangai kendo persya ya u kini kidai ki kenten kiba Muhammad Salah ula jubab ya kane ke jingkali ka baong lada Lionel Messi unila kai hak Premier League unlong kumno ngis ngoto syai lengba kene ki jubab jong usala utib bat uyoi lada Lionel Messi unila kai hakano kano kalik unla hi kumba ujule hakalik ka ba uyila kai bat unlong hi uklore kai ubakan sai jong ka perthai kuble shibon ya pe ki paralok ki para jor ki bedusu tanan ban page ki video hakane ka channel ngin skendopat hakabai ke video kublai shibon